La don uwe u riuspa uba imba u fong jain ba corridor bad bam bam bhaman la kasange. Hindrei hajan ka injong u la don ruh uwe u briu uba kirten u Lazarus uba duk bad uba pang uba thia ha khirdob jong u riuspa u kwatang ban bam na ki binta kiba hap na ka mej jong u riuspa Hindrei yam don mano ba ai ha u hadin kata u Lazarus u la yap bad ki angel kila wallam ya usha ka jaka kaba sangyutinad bad shong suk Urius pa ruh ula yap, Hindrei ula lit shaka jaka jinjinjar. Hakata ka jaka jinjinjar, Urius pa ula shimjinge bird ula yohi ya ula zarus, na jangai uba shongsuk. Ula kirpad ba yan ayum bon pilet ya ka jinjinjar jong Hindrei yamla shupan yarap ya namar ka jingyap kala bintano yaki, ka jinghi kai. Angi dei ban sangulam bard yarap ya kiba duk bard kiba shitom. Ka jingim jong angi hapirthi ka don jingya dei bard kai kawangin yo hadin. Angi dei ban leba bard yaitia kai